Ka Office District Social Welfare Eastern West Khasi Hills District rengkat ka District Sankalp Hub for Empowerment of Women DHEW bat ka One Stop Center Mairang ha ka shipau tarik leber kila Rakhe ya ka International Women's Day arhajar arpusan halor ka pang Accelerate Action but Mothers Against Drugs, a family first line of defense. Yakani ka program la penlong ha BDO Hall Mawthadraishan hashnong nong Shillong ban rakhiru Yakanasha Mukt Bharat Abhiyan kajingdap shposnem ka Beti Bachao Beti Padhao scheme hakani ka district. Hakani ka program ka Dr. Yurika L. Maulong, Principal Sankardev College, Shillong, kala long ka Kongsan, hakajinga don lang ka Kong Di Pakenten, District Social Welfare Officer, West Khasi Hills District, ka Kong Sumarbiang Thaba, District Mission Coordinator, ka Kong Cordially Walang, Counselor, Kong L. Nongrem, ALADC, DLSA Nongstoin, Kakong Shabalin Basarnga, Gender Specialist, ki Self-Help Group, ki NGOs, ki Village Organizations, bat ki Anganwadi na kishnong bapher. Layo ek jingkran na kakongsan, bat nakini kilong kumi pau kman. Kong Samarbiang Taba, Kong Kodeli Walang, bat Kong El Norem. La Samru eki sernot ki Self-Help Group, ki Anganwadi, ki kena elekai Sport Martial Arts, balami kmat, yaka district, but hakilong kami ki blatray shitom ha kajing penkre ya kajing bam food processing ki balaya rab ha ka bha kamiat ha ka imlang salang ha kani ka sngi la odru ya uki sngi kha shi post nam ka Beti Bachao Beti Padhao BBBP scheme ha kani ka district kani kasnan kalong accelerated action kata kalong kumno bangin pentrai trai kamar ma kinu ki kam ki bangi kum ki rekin thai nisham la kalong ki jinja la ki jinja ki bangi ni yakendo hamana kisni ni dei ban pentrai mar ki knang bangin la ban yo eta ka hok jong kalong brio man brio ha jing en ki jongi kumbashi buan mo ki kan thai ki hanta ki pot bamanta nila kiu na koi ka posh koi pat nile I la kalong ha kuli ko puthi la ni ha ka jing raj ki brio kan thai ka emlang sa lang jongi henrei ki dang buan pat la kalong ha ka ni ka district jongi mo eastern west jongi ki dang buan ki kan thai ki ba wan chkhma ki ba shan ki ni jing sha Khubor ki jing sha la bi jat ha ka jing ki jongi kumba ki buan ki kan thai mo ki ba shan ki ni ki e khabun sin ki tep ki no kita ki la ki ban wan chkhma ba ki no kita ki brio ki ba di nama dia ke office ke jongi ke jaka ke bangi nishong madang hapo DC office hangte hapo mosawan di nama dia ke office ni dan ki scheme haduk hatali kiba ni pentre kam kena yang bamenta ni dang dantang santali di kani ke scheme ke bangi ni pentre ke di jong kabadi ke bangi ni khot ke di mission shakti scheme but hati ni mission shakti scheme ni napia haki ar benta kata kowe kedi kesambertia ba kowe kedi kesambal scheme di hapo kedi kesambertia kedi hatin dekharmo di kedi scheme kedi nak benta ban empower yaki kenthei ba kuncuru yaki longmi ba hajuru kapor yaki khna kenthei di hapo kedi sub scheme ni don kedi scheme bani khot la PMMDY kedi scheme kedi ba ajni arab yaki longmi ki ba yo kuning kom ba kun ba an di dapat lagi kuning kong ada di kenthi nation ban dan jingirap kalong san hajar di nakabenta ki kun ba ar pade tadi himriu hajar shi senyo jom uni upna kabede kasni saja den rei isutu office kala bembet pa hakani kasni kabede kashi potere jom uni upna kum kasni ka pang jom ni kum kilong kumi te na snow pau jing snow ka bakra ya ka social welfare department jom ka district ka jongi ka bala ibir dan khot yang na bangandong komsan ha ka program te madam na lepi no talong sisya ka kajing smokeman pangayo ya don bentalan kumni but snow ban ong yen ay mo yung play kani kasi ka pasmo na ka Shillong jong ka sui pinay ka beitan na pat kamtam naman hilong kumi play ni ula ay ka met ka pat ka babiang ka jimot ka jing pathat ka babiang
kadon kampat ini bangin training bangin la ban poi syakathom kabangi ni amno balada ngidon ka jinglong riu bleng lada ngidon ka jinglong ka babah ngin nem syam jing amar kan don kata kabor ka banadir ka ban nyap ini bangin bagi breu kinoi bangi idai kiba don na kajak kabor wala dah ka imlang ka salang mau ka soka ko om ini kikin thai dei ban ai kerpan ho ni ro iki tu kijing sedang jom kijing itu kijing pin Khubor yang ni rei larang keren kerpan ni kani ka cai penriu ka jami ni ka cai penriu ka jami ka dei ka cai penriu ka ba ni hapan ai ka jing ya ro ka jing start jom gitu ki memberim ki jami hakaba ki pelong ya kani ka cai penriu ka jami ka cai penriu ka ba itu ni kong ya no yang ka kemi ndai ni shem cai na ka kemi om na ki kemi om na ipa rei shem na ka kemi ta sho ka wei ka bangi dei ban smo kun ma ya kani ka jing long ka ba kerpang ka ba ni kum ka chat penriu ni dan nang susorong hai na di ma malek cherong cheneng ai kendo i priu ke bana ba ba ya kran ba ya khana ki kwa apa bante ya kani ka society ka jam ya kan ka chat penriu ka jam di nama kata masobat amba ni dam ki ba don ba ni long ki ba don ba nama kajing yo ya kani ka kap ba ni dei ka matrilineal society kabala itu